Yorok try gi para bagi dia viewers. Syam ngan ai ni jing kai ka balik kak aku akan pentip sepi bengidan ka ying jing duai haji alan snalin hajan Robert Hospital. Bat ni jupli kani haka sni satjan bat haka sni ublai. De ngan ai ni number pilak wan phone ni ki badan kam ki jing duai ki badan jing syate syako mi bor jing dom le safe dan haki Kuat menlat na pop dan ki pop aurea ki pop glim ki pop pet film jaklia ki jingdi penbuat ki wan she prayer center ngila ju penduai ki babun ngila eslok na tin jong blai bat menta ki long pat ki nong yalap ya tin jong blai ti aku manai kan ni jing kai ni ka dai syapang ka jing duai syapang ka jing duai kumno ka bau blai ujuba tan kam ba kani Maka kau banyalam ni piswan nak ketien jong blai yang ini let gospel Lukas kau nang bakat pra. Pet para banget hawang hikai nang ni ngam su hikai pi tang theology ban ong banga supuli ketien jong blai nrei na hikai ka bangal experience tu. Ngamla ban hikai fi nang supuli ni ban hikai fi renga hikai ka ba kadan ketien jong blai ne ka long praktikal haga GM jangaru. Kata kalau kabor nama kahikaban suhikai kelam balong praktikal kalau arsa dengan hikai kamun sini kai kabal aja kajing jangan kak kemudian jangan bela itu ini puli naga gospel Lukas sunang bakat pra hat kabaning kong haduk bapra kong kumni kani ukran jisu wang tiulah kran kaparsi haki sepang baki day yaki bakadai yaki ban yai duai bat ban aman tachu ulaong ladan wei unong bishar haga wei kasnang ubam syapting ya ublai lamne buram ya ubri ladan ru hakata kasnang kariu kentai tikalawan bun sin hu kadaong tule hak yang halor utau bai hale yang tikam slam umman henry hadin kata ulaong haladi langam syapting ru ya ublai bat langam buram yo beriu henry penban naba kani kari kuntai kapen sngau satyaya ngan bishar hok yaka yo habakawan klam daput kan pen sngau kelut yang tiu trial ong hasngau kai bau tau nong bishar bam hak wam ublai ti un am bishar hak ya kita ki belajit jemu ki balanyar kerpa yau mensibat menmir bat usya aslam nagabanta jongki ngaong ye pi un bishar hak iki kumni ru hanrai andan wan ukun ubri sya un syam ne em ya ka jingat ya partai pi ikan e ka penkran syai ha bijisu ke syapanga jingduai hang ni maka jingduai ka bakumno ka jingduai ka bana mantachu hatu para banget kajing duai jompi jonga jompi kalau ka pamantat ni ya mo dan kibriu kide humno kita duai sisni asni syong shit balak hikai kajing duai la sedang ban let no let's see pila yo snow yang kajing hikai menta pila sedang ban let no kita kajing duai sikenta arkenta dengan ong fi sibanai arbanai aduai no Henry habam ya kajing juba pitat no kata kam dega jing duai ka bashisha para banget ka jing duai ka bashisha ka ong ba an aman tachu ubata ujisu bataya ka nga parsi wang ba ladan kata ka riu kan tai kumno kawan bun sin syau tau nong bishar lai ude bom tip yu blairu bom syapting yu blairu Henry baka ni kan ru kan tai kawan siai wan sian ban bishar hak man siban ulah thaj aduh no wala syapting yo blame no hak bishar hak marbe la satya atu ka jing duai jonga ba jong fi kapen ki nem yo blame kapen satya nem yo blame gamot ban ong tau mut ban ong ni atu upi wan siwan nem su blame atu pilong nem kum kini wong no tiu try wong hasno kai bau tau nong bishar bam hak wong perkhat wong ladau tau nong bishar bam hak ubam trek ban bishar hak bah bakhat do ban pendam ni kan thai kat no tam le ublai uba bishar hak
Wang ni bandri wang utrai long asno ka bau tau nong bishar bang hok wang ublei ti un am bishar hok ya kita gi belajit jong ki balanyar karpa u mensi bat men miet ba usha islam na banta jong ki nga ong ya pi un bishar hok ya ki kumni ka ba mot kumno ka jing duai jong kam dei ka ban syukut no tang si second ar second some minute lani si kenta ar kenta ka dei ka ba jalan para pun ublei syabun jubab yang ai pi un hap trin bangin long kita ki prayer warriors kita ki nong duai balada umpat jubab ru kanang bang nang bang wang kon ban man tachu ban man tachu kamot no bangi dei ban duai balada ngimpat i airu hanrei kan penlong hi ban develop ya ka relationship bangin let show blay man ka por kum kan ni kan rekon thai kali kum no kala long ka jing mlien ya ka ong la dom ai man tan let biang la sai mai la sai let biang ma hi si ban hai let kala long ka jing mlien jong ka ban let chunong bicara kala develop ya kata ka karakter ublay show bun jubab yang ai pi wa ban develop ya ka karakter jong ni bangin bang banduai amdai syuk tangba ni duai bengi pan rengin atikana bangin yo ban kata ka active faith pe hang ni ba khaddu wong nu wong ngaong ye pi ba on bishar hok aka kumni kumnuru hanrei andawan ukures anda indawan ukun ubriu hanrei andawan ukun ubriu un syam em ya ka jingat ya ka persai fi ka jing duai ka yarap engi bangin nget hoblai bangin syania hoblai ngakran praktikal kan kila dan ki jing duai bau bleu la jubab ya kila dan wat para banget kata kam dei bau jubab sisni arsni kadan kawai ka jing jubab jong blei kadai hadu prasnam ayo prasnam ngau pi mndi ngau pi ngakran praktikal ni ban nga realize ban nga hagi tagi jing duai kam dei ka basuk para banget habang duai si benai ar benai ni si snam ngam i kadang ka fight ngong try lanu kan dan ka breakthrough lanu kan dan ka breakthrough bang ta ma kran syapang ka kani ka jing duai jong ka bau juba prasnam ka dai syapang ka relationship syapang ka yeng ka sam jong akran ya ta personal bah padang kita gi prasnam para wangat ngaduai ngaduai si duai bat kala develop kani ka jing duai ulai kursi nga arbaje lai baje si baje bat kata ka jing duai prasnam dia kata ka relationship mo ka badai hagayeng ka sam jonga kidan ka bang ayale thama begini ki mensim baman ki bon ban tu ira jing sok hagayeng ka sam ki bon ban musli ay hagayeng ka sam hapada kadan ka jing ale baru blai uyarap yang aban ki ar lai baji baik abang ngakran ni ngakran ya ka balong praktikal amban bus amban sarang engren kran ya ka bible ka ong kalong sisa bah kita ni jing duai menmir mesti ki jing duai thli blai uyarap ban duai thli di kenta wei ban yalap ban syong ban duai ban puli ketinjong blai bangai i ya ka breakthrough ha snam ka bapra ai ka dan ka ka shift na only but kala penlong no nga bah kita gi prasnam ngala bang no banduai sungah kelat no ru ya ka bah ayu na so bang man syong hi jak jong ji so nga duai bet tang ba kala develop ka karakter hapo junga balada ngasmo bet bakan yo bet bang asmo tu bet bangala ibo blai un sajuba mam artien rai hakata kapor ule no blai u develop ya karakter jonga mut kai upsna ya ka jingdong jonga juba kum to namar la do juba no kum to nganum syania blai la do sule majik bet abaraka dabra gi amo kitu balik majik ndrai ngim nget hari majik ki majik ki de gi jong sultan nginget ka jingduai blai jule majik ini penyat ini ban tes ni ban perang ni ka jinglong jeng ya kerak wah kita ke jingyu ngai blai usang ai ka donut nya ka bo pun kelah amar sibun hadin bangalayo jingkala ka bomot ru hadin ba ngala kala ka bomot ni pop lapan baptis nya hari dang dan ki jinglong nya gi bo blai u dam dai man pen khut ui jangan rai isi ki jinglong nya gi mom dai bat hak pedang kita gi prasna maduai unang ship ka orang ai ka jingiet ka jingai sa slam
Bat nang bang banduai ngas dang lap balada jubab ru sedang lap boleh usik penkan mau yang aru na ke kitab Isaya apat ngau dua usik ai bun sin ke kitab Isaya akaba saupo ong fi Isaya saupo yang ini lek na kitab Isaya saupo ong kumno saupo lai pulai ko ong nadu lai pau to ini puli lai puai ko ong wat ki sing samla kin ngau luat bat kin ngau thaj bat ki rang samla kin kelon khat hen rei kita ki ba ap khmi eu trai ken pen thamai bor sap hen rei kita ki ba ap khmi eu trai ken pen thamai bor kin her shajrong da ki thap nyang gom ki pukni kin mare kin am ngau thaj bat kin yat kin am ngau luat wang kita ki bayai ap khmi eu trai bat apa dah gani gajing yang akmi ka prasna ngasno ka bor kadan ka bor ban duai ka bor ban syakri ublai ka bor ban ya be ki men simbaman amar gi jupen duai beri jupen be ki men simbaman bat ki beri gi lat lu dah apa dah gini gajing bam yo juba bro ndrei akasna ma pranga I ublai juba kadan gajing sok gaji yang gasam kadan gajing lat lu ngano ngi bagi tigi men simbaman ngami lek syuk gi beri ngai lek tigi men simbaman kawan ka bor tu boleh oban juba madong fi hatu pia ini ne boleh ko ban develop ya kata ka relationship ya kata ka jing ada na fi dua si sing arsingi si snam boleh juba pi you know bat sakawai ngan ong fi kadai ka ba boleh juba mensyua ka bang dua Islam dia ka pop kadan ka pop jong mo ka ba ya isno ngam mensyua kabang ala ut la yam au blai la ut la yam kum le pop sile pop biang kum le andrei ka dok nut ka terang mai suble ngalet biang ha por banang le pop ngalet biang turai nga ut nga yam turai ngong jisu I pelat nga wang aduk jingkerman Islam ru Islam wa khamlet jing sangsu re aprang kita ka dan hi ka fight kadan ka jing duai ha pom sim ka ut ni turai ka bai ai up khmi uturai kalau kadang kapor kiai baru bau belai pelat saya kata kapor akala ka bomot saya kadang ka jing lat lut nya kapor manong fibat kemen palak ula juba kita gijing duai mentaru ngampat itu fi ngadan kawai gijing duai ngadang ngadang up khmi eta bat la dagi snam gani ngadan la palat mentai ka prasnam ngadan ka ega bang duai bat ha kata ka jing duai kan si itu nuksaman neru boleh nak pen kendit no jing pen kedet arbaji makhi ban duai ngan ong fi ban syaran bah padang kata ka jing duai ngasno bangasno thu nomor ngalamat bau ni Jesus Christ ulang banga ubala ban syania compare selam na kumnu nomor ka test of time kani ka jing tenju jong kapor ka dei ka wei ya ka bangan ong fi ka ba e hayu beri reinda blai ula ai kata kapor bagin bang ban duai compare su kan nur baik pen ka Bible fi kajing kular bat kajing pendap jong boleh ke simpor pa ya Abraham boleh ula kular kat nusnam kular habu dan nyo pusan senam baun sa ikon ibu uyo haduk kat no haduk si spak senam kat no ar pusan senam parah banget bau sayo syakat manang selam gajing ap pi gajing kerku kanang kera uyo ru tang wayu kun wisang bat habau la yo ru tenju biang wang kilet kenya no yu play jong ila da pi kwat penan kam ong pinchu yang pulpit ba dap south nam gi jing puli mo piong yang ndai klam ding klam bor kam ka jing pensle mersi makut pinle yu ndan jing mut hari ap gi kejat jong Jesus ka theology ka ba bestam te shang gi kejat jong Jesus kan wat chulet ban bon ki beri ma iman taki ki kelumar ki kwa ya kata jing pensle jamu belai kilet na wei pastor ban let bukti nak wei ka conference ban bukti rei am judan kata ka jing penlien pat ban syong ki kejap jamu Jesus Christ banda syong syak jing it let se jing juai syak jing it ki bajalan puli ketin jamu belai mo syong de ki snap kala ban long si power arpo snap do pinsai ya ka anointing ya kata jing pensle am dei ba pisulat pat ngah ning kham ong bakla ban net syaki beri jong boleh ka dei ba finlet ban plapop ban penbe ri men simbaman
bafin lat lut na pop ban pendap ka jing pen baptis kata ka basic ndrei bafin yai ne how Jesus Christ kadan kam ma pi practical am syu ban syu pa bukti na wei pa bukti ha wei pastor syu wei pastor dan jing lat lut na pop na war belai film dan ka fight film dan baong ba Jesus Christ uang kam dei ban man that yu beri man duai bat film penlien haki jing duai ru bat katuka jipuli ketin jong belai rum dan takada hap syahab ndai dan kamban banda syong haki kejat jong Jesus Christ peni ka penyang kan tu penyang kan sa slay na pihak ba pisong haki kejat jong Jesus Christ amba mare na wai fakri jong belai wai fakri jong belai haka basdang te dan kam kan harai nga si ong kisenran ka jing ay jong belai dan ka jing penlong senran ni kiwan ong ki pi kwa penlong senran syong haki jing duai ni penlong ki jing duai sya jing itu bangai i sya ji tegi briu ki bala develop yang ni karakter ban syong ki jing duai sya jing it man syong haki kejat jong Jesus ban penlin man ki ar baje lai baje kat bau men sim khut open ki mentakil along ki leaders kila bun kila along ki nong ya lah mata gila ki street preaching mata ki ayah ka tin jong boleh ki dan ki Instagram ba kila play hing ham hikai ki ndre men sim jong boleh kai ki ngasu hikai ki bikin syong ya lam ki bikin ki ajeng ba ki jing android mentang i ba boleh pendan kam ki man ai dang so Moses boleh khat yu hapor budak sau posnam android udang pendan kam yu ndal adap pra posnam ban let swa ban tenju ban yain ban hap banyak ya kata pila ban pet sibon Daniel uduai arpuisi para mangat pikwa ya ka ding ga bakumnu Jesus Christ hadin lai pausnam wat lo doi khun jong blai la pon yu dong men sim bakut pi la dala pon ye fi dong men sim bakut dan kamban pan kha yu Jesus Christ ban kha saba dan kamban pan kha pat fi na ko ombat men sim tang kata kemudian kata dan kam ka jing pen selek men sim bakut ha bau Jesus Christ la chrawa Jordan la itu bahawa badin bau mi na jing pen baptis kap jing khang benang kala pli baru men sim bakut lawan hiar om tang kata Jesus Christ umpat lek men sri ha balawan hiar men sim bakut ulek no ulek sasau pos ngi ban duai kat ukun jong boleh ulek kata pimut ni beri ulek ni long ayu kat ulai daldi ulat sira jing sya jing ka basau pausi bat nang tu un sami bat gading nang ka anointing kawan ha bangi syong kejat jong belai ka jing pen baptis men sim bakhut kawan ha brin bapila kala ka bamot pila pen baptis sifi kawan kitu ki jing kran tli go fi bla dap men sim khut ka dan ka jing kran tli lesi lapun ye fini kong men sim khut mat pi so tu ba pi isi nak ke pop kadang ka jing ya fight ba fi pop hari ha ba pi akla ka ba mot lapan baptis fi kadang ka jing la lut nak pop wan so men sim ba khut lapan baptis fi ba pen baptis fi men sim ba khut ai bor fi ban syong haki kejat jong jing duai haki kejat jong Jesus Christ ban duai ba de hang ta ba pi lami na ka jing duai ha ba pikran ya ka tin jong play pikran ba ki ikhtiar ba ka bor kum bang akran man tai fi ka pen ki fi kadang ka ikhtiar ba ka bor ha ka ni ka jing kran am dei tang bang skran jali jo mo Jesus Christ ha ba umi na jing duai ba du kpau bahap nang kami rut bakabor habau lek dan yalap dah ikhtiar bakabor ya ro utra te para banget la da pikwa penlin no banduai la da pimpat la banduai mat kadan ka pop ka bari fi dan gimen sim baman ki python spirit ki batte fi ba pi sam thiak for mandua ba fi dan ka fight nganong fi wa i no wan sik sakri jong boleh wan sik ni jing duai in penduai in pen plapop fi la si kadan ka pop ka ba pi bori ka pop aurea ka pop klim ka pop jing beach ni beri tit jing ketang ka jing bam yama ka jing isi beri ka jing akran lamler ka jing akran biria ka jing biria ka de gawai ka batu ka jing long mesim ka jing ya thu khana lorni ki baro dan gini ka jing sakut ka jing kerni ban bam duma ban bam kwai ban kwa parai gini dan kam wan shas ke yang jing duai dan kam bapini kendu igi beri jong belai ban sedang ban hikaya gospel fi om tang bapin sulat jasang ban penbek ni men sim baman ban pen baptis ko om peni opriang men sim ko dan tang itri ni fi kumnu bapin long ki senran ban syong kejat jong Jesus Christ bau belai sakran fi tin jong belai kanan ka jing khia ro ha mat ban men sim tem tak ka buram jong trai ya trai ka syong pen kot nak ban duai ni ya ka jing duai kelau mut
try jisu ong ni ong try jisu bait la ka kini ka message ka kata pi ong try jisu bait ngawan khmat jong ni kan try jisu bakodor ngawan ban kala ka bamut akan ka por try jisu bakodor na plano ba jisu kris long try ong try mala syayap na menta jong na la try jisu bakodor la pen pang pan singet syak emi la sakna ri ki jong mi la sum ya ka krong jong mi try ong try ka mi ka snam na ka krong bat ka na ka mat jong mi try na ka shadam na ka krong jong mi ba try jisu mala mi pat aka sigi ka balang nget jisu Chris malong try wan ha dot no jonga menta wan do men sim bakut pelat lut yang try ni gi pop try jisu ilak bandong fi dan kinu gi pop dan gi pop aurea plano fi dan gi pop jonga jing wa brai plano fi kwa bidan ka pop jonga jing pet kem jakha plano kinu gi pop ma hukum kan mi no atau men sim baman ngada salat yaki ha kertang jong jisu ngate aku miki ngada yu right ha kertang jong jisu ngare release ki ngapelat yaki napi hukum kin kan riak no ini gi men sim baman pinyo pediang yu men sim bakut pa pinyo sat kut aga snam jong Jesus lagi pop jong figi sau han fin li kum kayor oh tra jisu haleluya ngara lis ya grep ni diman sanga hukum kin kan riak no ngakuran daga ikhtiar baka bor kin yo ega jipen yam Jesus Christ bala rapila dua ini ga jingwai pidan ga jinglat lut avi dan kamban lech ka ji jong jing pen baptis ban kapat evi daga mun si na ka pat pin yo pediang ni ka jing pen baptis sumen sim daga bak rek ni bai pat ki thli pat pin dan ban bang ban puli ka tin jong blai namun taka buram jong try nga ishan swear nakadika overflowing life discipleship ministry. Kublai Shibu.